jingpule na ka shithi jong u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Ephesus, ka lynnong kaba 2, ka dkhot 12 haduh ba 22. To kynmaw ba ha kata ka por la pynkhlad ïa phi na U Khrist, la kyntait ïa phi na ka jinglong trai shnong u Israel. Bad phi la long ki mynder ïa ki jutang ka jingkular. Phi long ki bym don jingkyrmen bad kiba khlem Blei ha ka pyrthei. Hynrei mynta ha U Khrist Jisu ïa phi kiba mynshuwa phi la don sha jngai ba la wan ïalam hajan ha ka snam jong U Khrist. Namar u long ka jingsuk jong ngi, uba la pynlong kawei ïa ngi kiba long ar, bad uba la pynkhlem ïa ka kynroh ba pynïakhlad jong ka jingïashun da kaba u pynduh ha la ka jong ka doh ïa ka aiñ jong ki hukum bad ki dustur niam. Khnang ba un dup lah ban thaw ha lade uwei u briew ba thymmai ha ka jaka kiba long ar, da kaba pynwan ïa ka jingsuk, bad ba un dup lah ban pynïasuk ïa ngi baroh ar ha U Blei ha kawei ka met lyngba ka diengphna. Bad da kumta u pynkut noh ïa ka jingïashun. U la wan bad u la ïalap ïa ka jingsuk ha phi kiba la don sha jngai ba, bad ïa ka jingsuk ha kito kiba la don hajan. Namar lyngba jong u ngi baroh ar ngi ïoh rung sha U Kpa ha uwei U Mynsiem. Te kumta phim long shuh ki nongwei bad ki soh shnong, hynrei phi long ki para trai shnong lem bad ki riewkhuid bad ki dkhot jong ka ïing ka sem U Blei, ïa kaba la tei halor ka nongrim jong ki apostol bad ki nongïathuhlypa, ha kaba U Khrist Jisu hi u long u mawdong, ha uba la pynïasoh lang ïa baroh kawei ka jingtei, bad ka nang roi nang roi sha ka templ kaba khuid ha U Trai. Ha kaba ïa phi ruh la tei lang ha kane ka templ ban long ka jaka shong jong U Blei ha U Mynsiem. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm kaba 85. U Trai u kren shaphang ka jingsuk na ka bynta ki paid jong u. Ngan shahshkor aïu U Trai U Blei, u ong, naba u kren shaphang ka jingsuk na ka bynta ki paid jong u bad ki riewngeit jong u. Ka jingpynim jong u ka don hajan na ka bynta kito kiba tieng burom ïa u, bad ka burom jong u kan shong sah ha ri jong ngi. Trai u kren shaphang ka jingsuk na ka bynta ki paid jong u. Ka jingïaisynei bad ka jingbat jutang ki la ïakynduh, ka hok bad ka jingsuk ki la ïadoh. Ka jingbat jutang kan sei lung na ka khyndew, bad ka hok kan sa peit arsut na bneng. Trai u kren shaphang ka jingsuk na ka bynta ki paid jong u. Nangta ruh U Trai un ai ka jingmanbha jong u, bad ka khyndew jong ngi kan sa ïasoh kyrhai. Ka hok kan sa ïaid ha khmat jong u, bad kan ïalam ïa ka jingjam jong u ha lynti. Trai u kren shaphang ka jingsuk na ka bynta ki paid jong u. Ka jingpule na Gospel katkum u Lukas, ka lynnong ba 12, ka dkhot 35 haduh 38. U Jisu u la ong ha la ki synran, ai ba yn panpoh ïa ka syngkai jong phi bad ki sharak jong phi kin meh. Bad to long kum ki briew kiba dang ap ïa u kynrad jong ki ban wan phai na ka jingkhawai poi kha poi man, ba kumta kin lah ban plie ha u shisyndon haba u wan bad u tied jingkhang. Suk kito kiba shakri ïa kiba u kynrad u lap ba ki dang peit haba u wan phai. Shisha nga ong ha phi, un teh la ka jaiñda, un pynshong ïa ki ha ka miej, bad un ai jingbam ïa ki lada un wan ha ka jingpeit ngor kaba ar lane ha kaba lai, bad u lap ba ki dang peit. Suk kito keiñ ki shakri. Ka Gospel jong U Trai.